Ngipriang sungguh pi borok syakanika channel kejongi ban shoban sedang ke video ka dan ke jingpen bena te pi tip borok ba hakanika channel ngi upload sipang ki kam balaj hapo jela lane ha keleng kari India te lambat kini ki video ki ba pentip sipang kini ki kam post ki ba mi thamai ngin sedang upload ye ki content ki ba thamai lane ki judge video ki ba thamai ki ba long interesting but ru ki ba dan ki jingmen toy but hagi ni ki video ki ba thamai ngi la ban narrate la ni la ban kren na ka tien phareng tang ba ngin ne kat bala ban pets ngotho lam ye pi ki subscribers le ni ki viewers ki ba kren na ka tien khasi te ban le akata shumut ngi upload ye gini ki judge video ki ba thamai ki bangi keren da ka tien phareng ngin a ye ki captions le ni ki subtitles da ka tien khasi khrang ba baro ngila ban ngotho ban ngila ban enjoy ye ki ni ki video le ni ki content ki bangin sepen mi ba thamai ngaskwa ban penshai ba kini ki video shphang ki kam ki balai hapo Meghalaya la ni hasulong la ni hanono ngindang ye upload ban ban ngaskwa ban pentep ba lambat kini ki video kam ngin sa sedang upload ru bat kwe judge video la ni ki content ki ba thamai le shibun ba philas ngap ya kan ni ka jingpen bana te mentapat nginya pekno ye kini ki post ki balai thamai na kan ni ka icar hakani ka video ngan batai shphang kini ki post ki balai na kan ni ka icar ban ngan batai ru shphang ki educational qualifications ka tulop ka age limit ban kumno ban apply ya kini ki post te kini ki post ba apply da ni ka Indian Council of Agricultural Research le ni ka icar kilong kumni ki kerteng kilong kumjo tangba ki apher na iwe ki kerteng ki dai senior research fellow SRF ba kani ga weru ka dai senior research fellow SRF kalas date la ni ka tarik ba khadu ba phila ban apply ka dai ha khat khandai tarik 9 June arajar arpwe temtangin pe yaki details jang kini ki post arteri la apply hapo ka complex headquarters ka badan ha Umiam ka tulop jang kini ki post ka dai live hoi hajar ha kashi banai bat phenyoru bat ka HRA ka age limit lani ka karta kilong kumne yaki shenrang ka maximum age limit lani ka karta ka bahe do ba phila ban apply ka dai live sans nam bat ka karta ka bahe do ban apply yaki kinthai pat ka dai sau post nam te yaki tu ki ba kwa ban apply ka ni ka post phi hab ban send yaka application jong phi online bat phi hab ban send ru yaki scan copy jong ki original documents lani ki kot ki selagi banon kam ki jong phi shakani ka email ka bare ka livestock icar@umiam@gmail.com shwa lani ha ka tarik khat khandai ubanai June arajar apoi te ka interview na ka benta kini ki post kin sa pentip ya phi lingba ka email lada kila adap ban screen ki application forms ki jong phi de ki jet ya phi kin sa pentip lingba ka email but ya ki original documents lani ki kot kisla jong phi kin sa verify pat kam hadien mentapan ngin page sai ki educational qualifications lani ki jingdang kam na ka benta kini ki post ya kan ni ka post ka baning kong ka senior research fellow SRF ka balai ka we ka post ka hap apo ka project name ka badai ka structural and functional characterization of sperm surface glycans and development of novel glycine based fertility biomarker ka educational qualification ka dai ba pihaban pendam ya ka post graduate degree haka veterinary science but phai dai ban specialize haka animal biotechnology lani ka biochemistry lani pihaban pendam ya ka PhD lani postgraduate haka life science but pihaban pass ya ka net exam kin prefer ya gitu ki badan experience haka biophysics but ka molecular techniques lani biophysics mentapat ngimpet saya kan ka post ka baar ka badai ka senior research fellow SRF ka balaj arteli but kan nipat ka ya hap apo ka project ka bekerteng ka genetic resource assessment in situ on farm conservation and impact of banana waste as a feed for animals in northeast region of India
ki educational qualifications kajong kani ka post kilongum ni pihak pendap yaka masters haka veterinary science lani ka agriculture lani animal science lani philak bandon ka PhD haka life science lani pendap yaka masters haka life science bat pihak ban pendap yaka net exam yaka ni ka post kin prefer yakitu ki badan experience haka basic molecular techniques but animal nutrition lani feeding experiments tigini gidi ki post ki balaj thamai naka ICAR ka badan ha Umiam haka ni ka video ngala ale ban batai kat bala shphang kini ki post but lada phidang kwa tip shushu shphang kini ki post sngobha download yaka official notification ka bala balaj da kani ka ICAR but yakani ka official notification jangan ka ICAR phila ban download naka description jangan ka video ngala ai ka link bat pihak ban klik tu bat kan sa download ya ka PDF te phila ban pule nakani ka official notification boleh shubun berfila apa yakani ka video ku bamtas ni bat like bat subscribe yakani ka channel lada phikwa ban tip shushu shphangki kam ki balai thamai bat nyonru yonu bell icon jangan ka channel khanang ba phinum mes lani phinum do yaki video ki banga upload shphang kinu ki kam ki bami thama bat sa sisien biang ngaskwa ban penbana ba hakani ka channel yin sa sedang upload sakum ki wepat ki jaj video lani ki content ki balong interesting lani ki ba dan ka jing mentoy but hagini ki video ni lakban keren ka ketin pareng lani ni lakban le akan narration haka ketin English tangba ngin le akat bala ban pen sngutho lam yapi ki subscribers lani ki viewers jongkan ka channel bakren ka ketin khasi ban le akumne ngin lakban ai ki captions lani ki subtitles da ka ketin khasi ni kwa le akumne khanang ba borok ki viewers lani borok ki subscribers jongkan ka channel ki lakban sngutho lani ban page lani ban yo yakajing mentoy nakini ki judge video ki bangin sapen mi thamai bat hakani karkom ngila ban gain knowledge lani ngila ban yo khambon ka knowledge badru ngila ban expand yakani ka channel lani ngila ban penhe shushu yakani ka channel family ka jongi lani ka community jangkani ka channel te sasisian nga ai kublay yapi baro papila pa yakani ka video but sngobha subscribe ban on yaka notification bell jangkani ka channel khanang ba phinnum miss ani phinnum do yaki jingpynkhreh shphangki no ki kam ki balai thamai